Kani gede kesnong riang mang kabajangay tangkumba kan riu kilometer na mayrang civil subdivision kabahab hapo kahimanong klaw. Kasnong kabadan hakajat ulum kelang. Nakliar jong uni ulum ba, la banyo ikin diang yaki saw dong saw put saw kun jong kani kasnong bat kum juru yaki wei pat kisnong kibadan markhap kita kanong wa arid, lat dom, pot ba, mau kerdang, mau nai bat kiwe. Karyang mang kadan nyau teli kidong, kapam tuo, nong shiliang, thang bersu, lau madon, nong ram, nong ba, bat nong rang oi. Katkum kajingnya tu khana pateng, lasdang bansyong shnong ningkong haryang mang, day hakisnem shua ujumay ba, katala shu antat, kumba shispa arpos nem tam ni duna. Hashwa jong kata, kisyong kisa hakaway kalaw kentang, kabalatip kum kalaw rinyang, bat dan ru na pedeng jongki, kibawan na kasnong, nong wa spi, kabadan sisilyang ulum kelang. Kakenhun jongi, kabalayalam, da urang ba jut hangkiw, haringkat, kajing sinran lang, jong arngut kisamla, jong kanigashnong, kidalit jungo ay kashnong riang mang, banlum shushu ay kijingtip, ban kilipr thaw, halor kajing jinglong, karep karyang, kakup kasem, kakiyaw karoy, bat kalit kawan jong kinong shnong. Kini sini riks nong. Kini sini kani bahajan khot ka warang. Katai stay khot ka dom. Kani bersedia jengpi. Oh, ka phot ba katai bela bi jingai ka merang ka monai. Sini sedia nu kedan ka warit bat ka mo kerdang. Kaddo ya wai. Ila poi hang ni hakler lom jong lom kelang. Nang ni ila bani ikin diang ya kasnong riang mang. Kasnong ka bajingai tanggung ba 100 kilometer ye na mairang kawai na ki civil subdivision jong West Khasi Hills district. Kinong shnong kani gashnong, kidon hadu kumba 8,000 sanspa angut. Katala kentup lang, nadu ki khenna hadu ki rangba, ki long kemi, bat ki temmen ki kero, ki basa ha ki lais pa san pauteli ki tunumie. Kinong shnong hang ni haryang mang, hiju smart ban wansa jan sa nep, wan sum wan sle, hakini ka wa porumba. Bad yakini ka ksha ki jerika ka ksha chilia. Namar ka jinto jong ka wa halor mausiang ubasriem kumuslia.
hadian ke jingya lenti jongi ke ba kumas teng tai ai keleng ke snong bung ilawan siang ilawan wat yo sorda snong ngilapoi hang ni haka riang mang government LP school kabalashna house nem arjarsan arjan reo bat ngilai kan yo lat banyak kenduk yo sorda je ke snong riang mang ba wastoli saukmi ba wasi sok liat spang ke snong ngi ka sinang jongi hang ne po riang mang ka dang don hi ka jingyo sipang ka jingyo jinggot ka dang kham duna khndiat hang ni snong ki bat ya kata rukom dan ke dustor ke banadu hendai halala ja ke ke jing yak brio judon kata ka yarong ke ka jing hang se filong ban patai liat spang ngi em nama la kaliang jong nga usodar nga ya kani kaya jingya brio po sinang potau don halak jong ki benta namar kani kaya jingya brio kani kaya jingya rong kalong ban yarap ya kito ki bahaying namar ka jingnut jong ki kalong kababon te dena kata ki nong sinong ki pai nong sinong bila ban yarap ban ya ai ya kani ka jingya rong nang bak Christian lem ya kato ka jing lor ka jing sep jong ki bahaying sem jong kato ka bajia ha ka jing ya brio mentang ini wat ni kenduk yano re yang keli kemut kumno riang mang oh ba sono kumne ngam lai chi sa kan ka bi oh te kemut kumno riang mang kitim ka yang mang de man chua man hakit man dai man thai ba ki khot ka yang mang nama arba ki ju ya yap brio gom to ki ju ya thang ma si thang balang thang snang ki ju ya riang de nak ta ka dau hi ki kno riang mang de nak tai Kambun naki ki em naka rep karyang bat tang khendiat ngot ki trai belasmi ki jing thong jing tap ki bami bat so abha ki de ukba uphan uriu hadam uso saw ukubi bat kiwe Nelor ka kamrep kinong shong ki riru ya ki snyang ki masi ki blang ki siar bat ukulai dan ru na pdeng jongki ki bathang renga bat de pat shaki yo ki han halor ka kot ka khia ki brio ki bashong basa hakani ka shnong ki long barabor ki bashat ki baklan ki bakot khia akran kani ke le ilong na kadaw ka jingkhut kal air jong ka mei mariang kalenter jong ka jing im jong ki ka long hapding prapo hadu khandai post nem karta ka jaka sumar ne ka PHC ka bajantam bad ka shnong jong ki ka de ka nong ka bajngai tangkumba pra kilometer ki umpo aliyo ki wa dut ringkat ki wa ba marjan ki besabat pendap penbiang ya ka umbam umdi ya ka shnong hi barok away kani ka shnong kala yo ru mentala khan rius nem ya ka ding electric bat dang shen la la ru ban pendon kami ki cellphone da ka jingdon utawa jong ka Reliance Mobile habala kali kelum ya ka yo ka kot jong ka wei pa ka wei ka long yeng laya thu baha ka shibnai ka jing yo jong ki ka kot palat ya ka lai hazar tingka tharai kat kum ka jing snow jong pi ba ya thu khana ti mei temen patmen kalong kumno menshwa bat kalong kumno menta ni kaya per bak li bak hi ken ba ban ya nu jori por meswa ya kwa tangka do ru ngim dakam yo tangka syaru ngim yo namar ki jing tit jongi ru ki dang jenjar bangin lai di namar ka jengai ka jing lai di jongi kan kat sadu mai rangin haban ya da kejat wat sadu sor meswa na mai rang sya sor dang don tang we kali nakini tan baru khoi ti jenjar
ni kajing lek sor jong iri mat kal long tang chi sien lanu e sin chi snem ru ti poi na poi ti nang ta ki jing di jing thir kim da long hi kum ba man ta ken tang u khao ba kham kong san thang di ken u khao ru hadem re ki we te pat long di ra te ki por ki masi ki snyang ki e ru dang kham ta te nak ta ka daw ken man ta pa deng sak kham ya yo kham ya bit kham ya biang kum ni na mar ki ding ki sir ki la ya dor sakini ki jing thung jing tep ru ki la kham ya yo tingi la kham ya yo ken mia de su ken ke bat ki por ki bam swa Ha kabaya day bat katien keren kinong snong jong ka snong riang mang ki keren da ka katien ka bakirpang ka badan ru ka jing ya jan bat ka jing seriem bat ka jong kinong mairang usnong uthau wat lada udan hakiniam ki bapher henry ye ki riti do sturten rai ha ke imlang sa alang kidang yai bat pinne kumbalabu da ulong shwa manshwa hadu menta nginang la ban yoi bat ban sakhi ye ki kattu katni ki serwet jong umen barem ha kadur jong ki mau benda ki mau shong that ki mau knor bat ki wei uwei na kini udai umot ubalate ban pinsa nam ya uwei ubriu ubakerteng uei bat la jutib ba unia uei ulong ubriu ubadan ba em la o alasta bat pinwandur itenat ya uni umot da uding snar hapot baden sa uwei pat umot ubadan ka jing seriem bat ka Taj Mahal jong usha jahan udei ubalate nakabenta ka nam kaburam jong upahep kemir kumbala khot iet na kinong snong kat kum ka jing tho jong kinong snong ka riang mang la ong badai hang ni ba kinong le yo le han ki ju shong ban panja tha rengkat ka jing kit jing ba jong ki la ni ka jing siu jing ta on ra ki lawan phai la ni ka por ba ki le shamai rang kawai ni gijing pala ba kamnyar ban shem ha ka iblang sa alang jongi ukhun nyotrap lalap ha ka ni ka snong ha ka ba ka may iet airborne lingdo kalang kabadang im hadu menta menne ha karta ka balakot sya ka khandai post nem tam ladap banti batay lupaya umat jingtep jongka khat sans nem minshwa da ukurim jongka hi upara dino nongpot ubala khlat no tang arsnem hadin ka jingti bat jingtei yakite ki mot jingtep ki ba ulamang bantep yala de bat kumjuru yakaba iet jong u ka may iet airborne te kani kalong ka ege ka phla yang ni ru man te pa I men kpa jong phi I ba dino ila dap tei lupa yu ni umat hang ni nang ta naman ta jong phi ru ila tei lupa kai ka ba penlong I ban lek kam ta long ong susnun da to ruan ka chi wo ka da to man ka chanya ong chi khop chak khop ye pu yu sementara kan usna mila flat I ba dino tip sa ta me ro pi ula kena kena khat sa la sa ada empat saus ni pi kan mau mai do I ong kum nu ye pi men kpa te sa ong ma ko ti ati lu ma kap ma ka mi ni ma te se mo ni da ma te lu ma ya chang lu bra ro Bapet thu ya karukom im jong kinong snong ka riang mang la ban ong hang ni bawat lada kilong kibriu kibadang sa anien hakaliang kayo kakot bat kapudi kaputhi henry kadon shibon ka jingkermen banang kiyo irat syakliar haka imlang kasaalang bat hakiwe kibenta kamtam haba kinong snong kilong kibriu kibatray shitam kibatip akor tip buram bat kibakamay yala kahok kumta kasyong shibun ru haki tu kibabat ya kabor ban wan syakmat ban ya kershan lem ling bagi lat jing yarap kiba ka sorkar kadon